Haba wan ki lad jingïarap ha ki shnong ki thaw, ka jingkmen ka long sha kito kiba ïoh jingmyntoi. Bad ka jingmyntoi kaba ki ïoh ka la long ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Nalor kiwei kiwei ki lad jingïarap lane ki skhim kiba la ïoh ban pyntrei hapoh ka shnong Mawkhan ha Ri Bhoi District. Mynta ka sngi ka Dorbar Shnong ha ka jingïalam jong u Rangbah Shnong u Bah Teibor Makri ryngkat bad ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong ki la pynlong ïa ka jingkhap ribbon kum ka dak jong ka jingaiti ïa ki ïing baduk lane ki ïing kiba ïoh jingïarap na ka skhim shna ïing baduk kaba la tip kum ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin lane ka PMAYG sha ki 38 tylli kiba la lah ban pyndep ïa ka jingshna ïa kine ki ïing baduk. Namar ka jingbym lah ban ïa biang ka por ban leit kawei pa kawei ka longïing, kum ka dak jong ka jingaiti ïa kine ki ïing la pynlong ïa ka jingkhap ribbon sha ki phra tylli ki longïing kiba don marjan. Lyngba ka jingïalad ban leit sakhi ïa kane ka jingshna ïa kine ki ïing baduk ha kane ka shnong, la ïohi ba ki nongïoh jingmyntoi ki la shna bha bad paka, kaba la long ruh ba nalor ka jingïarap kaba ki ïoh na katei ka skhim, ki nongïoh jingmyntoi ha kane ka shnong ki la sei ruh na ka jingdon jong ki katto katne, bad ki ïing kiba ki ïoh ki long kiba itynnad, kyntiak bad paka. Ki nongïoh jingmyntoi ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw haba ki la lah ban pyndep ïa ka jingshna ïa ki ïing jong ki lyngba kane ka lad jingïarap kaba ki ïoh na ka sorkar, bad haba pynpaw ïa ka jingkmen ki la ong ba ki pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka ophis jong u Block Development Officer ka Umsning C&RD Block kaba la long ka lynti sha ka sorkar pdeng ban ïoh ïa kane ka lad jingïarap, bad ki la pynpaw ruh ïa ka jingkhublei kaba kyrpang ïa u Rangbah Shnong uba la long u nongkyrshan uba radbah jong ki na ka por sha ka por. Nalor ki nongïalam shnong, ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah Rocky Kylla uba dei u chairman jong ka Umsning Town Dorbar, u Bah Manchester Rani uba dei u chairman jong ka Dorbar Pyllun Mawleng Mawkhan, i Kong Moralisa Swer iba dei i APO ka Umsning C&RD Block, i Kong Lawanhun Khongleiñ iba dei i BTA ka Umsning C&RD Block, u Bah Teibor Makri uba dei u Rangbah Shnong, u Bah Marshal Sanglin uba dei u Secretary Shnong, lem bad kiwei kiwei. Hadien katei ka jingleit khap ribbon ïa ki ïing baduk kiba la lah ban pyndep, la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha Dorbar Hall jong ka shnong. Kum ban shu kdew khyndiat ba nalor ki 158 tylli ki longïing kiba don hapoh kane ka shnong, haduh 41 tylli ki longïing ki ïoh ïa ka jingmyntoi na kane ka skhim shna ïing baduk. Bad mynta kiba la lah ban pyndep ki la don 38 tylli, bad sa tang lai tylli ki longïing kiba dang sah ban pyndep, bad ki ban pyndep noh ha kine ki khyndiat sngi ki ban wan. Ai, kam kheiñ da la kheiñ la da tip shuh. I kam kheiñ shuh la shuh. Perlu ikan ba. Yo. Kaba nyngkong nga ainguh ïa U Blei ïa ba u la don ryngkat ngi. Ngi la ïoh ïa kane ka ïing. Long i barim ngi don khyndiat, tang ba ngi la ïoh ba kane ka long ka jingmyntoi kaba bun. Te bad kumjuh ruh ïa ka block baroh kawei ba ka la jied ïa ka teng ka jong nga ba ngi la ïoh ïa kane ka ïing. Te kumjuh ruh ïa i rangbah shnong iba la pynkynthiah naduh ba sdang shna haduh ba ngi la dep, ka la lah ban long kumne kumne. Te ngi la pynda pisa na lade khyndiat. Bad la katta ruh, hynrei ka dei ka jingïarap ka block shibun ba ngi la lah ban pyndep ïa kane ka ïing. Te ngi kum ka ïing ngi kitbok kitrwiang ïa kine kiba don kti ha kane ka bynta ba kin ïoh ka met ka peit kaba khiah. Ïa, haba ki thmu ïa kaei kaei na ka bynta ka imlang ka sahlang ba kan biang kan bit, shaniah ha U Blei ba na jrong khnang ba un bteng lynti ïa phi baroh. Na ka liang jong ngi kum ka ïing te ngi nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei ba u la pynïoh ïa ngi kumne bad ka dei ka plan ka jong u. Te nalor nangta nga ai khublei ïa phi baroh kiba wan na ka block bad ki nongtrei jong ka kiba pynbit pynbiang, ba isynei ïa ngi kiba duk kiba kyrduh kiba ngim lah kein ban leh da kata kaba bha, da ka jingïarap ka jong phi kum ka block, ki rangbah jong ka block ngi ïoh kumne kumba ngi long. Te khublei shibun eh na ka bynta jong phi kiba la ïarap lem ïa ngi. Te tang U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa ki jingtreikam ki jong phi baroh ba phi ïohi ïa kita ki briew kiba don hapoh la ka jong ka district Ri Bhoi, kiba don hapdeng ki jingduk ki jingkyrduh, u nongïalam, u nongai bor ruh ba nang lah nang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Te na ka liang jong nga, ngam lah khlem ai khublei ïa i rangbah shnong jong ngi na ka shnong Mukhan kiba la ïarap lem ïa ngi ban pynbiang pynbit ha ki liang baroh, na bynta ki kot ki sla, hapdeng ki jing, na ka liang jong ngi ngi don ka jingbieit, ki jingtlot, ki jingduna, te ngi pyrshang ban kylli jingmut na i rangbah shnong jong ngi. Te kumta ka jingïarap ka jong i ka ngi sa lah ban pynlong kumne kumba ngi long. Kaei ka jingsngew jong phi mynshuwa bad ba phim pat ïoh ïa kane ka jingïarap, mynta bad ba phi la ïoh ban shong ban sah ha ka ïing? Te ha ka por ba ngim pat ïoh ïa kane ka ïing ngi don tang na iwei i barit, te mynta ngi don ngi shem jingeh kein na ka liang jong ngi kum ka ïing, ki don ki khun ki kti ki jong ngi kynthei bad shynrang, te ngi hap donkam hi ban pyndonkam ban pynïoh la jong i jong i kamra. Te da ka jingïarap ka jong phi ki briew na ki rangbah na block pat de, ngi sngew ba ngi la sngewkmen eh, ki ngi la ïoh ban pyndonkam katkum ki jingdonkam ki jong ngi ha ka ïing ki sem ki jong ngi ki. Liang jong nga nyngkong eh nga lah khlem da ainguh ïa U Blei ba u la plie ka lad lynti ïa ngi ba ngi la ïoh ban shna ïa kane ka ïing. Kumjuh ruh lyngba ka Prime Minister Scheme. Ngi ai khublei shibun eh ïa i rangbah shnong iba la kit khlieh lem ban wad ki lad ki lynti na bynta ban ïarap ïa kiba duk. Te U Blei un don ryngkat bad phi rangbah shnong, kumjuh ruh baroh kiba ïa don bynta ha kane ka scheme ban pynïoh lem ïa kane ka lad ba ngin ïoh ïa kane ka ïing. Te kyrmen skhem ba U Blei un nang ïa don ryngkat ïa ki rangbah shnong bad ki nongkitkam shnong baroh ba kin nang lah ban peit shuh ïa kiwei pat ki ïing ruh kiba dang donkam ka jingïarap. Tang kumta hi, khublei shibun. Batai khyndiat, hashwa phin ïoh ïa ka ïing, haei phi sah ka ïing phi hashwa? Hashwa nga sah hangne hi, ka dei ka ïing dieng kaba ngi shna hi. Te ha ka por kaba biang ba ngi ïoh ïa kane ka ïing mo, ka ïing ka la hamar ba ka la jot hi, te ngi ïoh noh pat de kane ka scheme ka mih noh, te ngi ïoh ban shna noh syndon kan. Mynshuwa katno kamra phi don ka ïing? Mynshuwa ar kamra. Mynta kane ba thymmai? Mynta kane lai. Kaei ka jingsngew jong phi ba dei mynta ba phi ïoh ïa ka ïing thymmai hadien ba phi la ïoh ka ïing ba don ba phi? nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba nga la ïoh ïa kane ka ïing. Ngi katkum ka jingdonkam ka jong ngi ka la biang hi. Nyngkong te nga sngewkhia ban long ban shna ïa kane ka ïing kan. Namar nga biang hi ba long sa kata hi, te ba nga sngewthuh ïa U Blei pat mo, kiei kiei ba pat jingdei bha ka jong u ba nga pdiang ïa kane ka ïing mynta ruh. Ba ngi shu sah ryngkat bad ki khun ki kti. Katno ngut phi don ha ïing? Ngi don san ngut baroh. Te mynshuwa kaei ka jingïapher phi, kat phi la shong la sah ne ïing? Oh. Mynta phi peit mynta phi la ïoh kane ka ïing simen. Mynshuwa phi don da kata ka ïing, kaei jingsngew jong phi? Suk ban sait ïing eh ruh la ki khun ki long ki kham khuid ïa ba leit skul leit, mo, da leit skul ki rem uniform eh nga sngew ba ki long kham khuid kan, namar ba kam da rung tang ka pum pum kaei kaei ruh. Sim ba khang ka ïing ka sem mo. Kam long suk ki sla kiei kiei. Ki phrong ding namar shane ngi dang pluh ding, khlaw kiei kiei ruh. Nyngkong eh te nga ainguh ïa U Blei Kynrad ba khuid nga la ïoh ïa kane ka ïing te ryngkat bad i rangbah shnong i la long i la trei shitom ban ai lem ïa nga kan nalor ba nga shong ïing iba jot. Te mynta nga la ïoh kat kane ka ïing te nga la dap da ka jingsngewkmen ba khraw kan. Tang ni hi. Khublei shibun. Kane ka lad, ka lad la dap da jingthmu ïa ngi. Biang shibun ïa phi. I rangbah shnong ruh kumjuh ïa phi kita baroh khoit. Ngam don kyntien kane ni tang ita kyntien khublei shibun. Mynshuwa hano sah phi? Hane hi. Kane hi. Ha. Te kumno sngew phi hadien ba la ïoh phi kane ka ïing? Nga sngewtynnat hi. Katno ngut? U Blei. Katno ngut ïa don phi ne ïing ban sah? Hangne ïa don katu ïa don san ngut, hangne ïa don ar ngut. Saw ngut hangne. Kine ba sah hangne pat dei kiba? Ngin dei ma nga hi. Ngi khun phi. Ha, kane ka jong nga hi. Ksiew, phi ksiew. Khun ksiew. Blei ïa i rangbah shnong ruh ba i la trei shitom na bynta jong ngi. Mynshuwa pat dei phi sah ha i? Nga sah Wahai Surok. Hamar ha i? Ha Sohkyndor. Hangtei surok. Ha Sohkyndor. Te phi don i ban ong pat, kaei ka jingsngew jong phi? Mynshuwa phi sah wai, mynta phi la don la ka ïing la jong. Nga la sngewkmen hi kein ba nga la ïoh ïing la jong te mynta. Mynta hi. Nga sngewkmen palat ba nga ïoh ïing, nga ïoh nyngkong ïa U Blei bad ïa ki ba trei ha block bad ïa ki rangbah shnong ba la ïatrei shitom lang. Mynshuwa pat phi sah ha i? Ka ïing. Mynshuwa nga sah bad i mei te neng. Te mynta pat te nga sngewkmen ba nga la ïoh la ïing jong. Sngewkmen palat kawei ba kumta ngi la don khun don kti, ngi la don family te ma. Te ngi sngewkmen ngin ba ngi la ïoh la ka jong ka ïing mo. Kane ka jaka pat te kaba. Nga lah ban ong ruh ka history kaba nyngkong hapoh Ri Bhoi jong ngi. Ba na ka liang jong ka team mo, ka team jong rangbah shnong hapoh Jailam ba Makri. La lah ban pynïoh ïa ka skim PMAY kumba 41 tylli, mut duk ma phi. Wat ha shnong jong ngi hangtei hapoh Umsning ruh ngi pat lah ban pynïoh kata. Phi, hynrei ba la dep ruh la long kumba 30 la cross. Phi, ka dei ka jingkyrkhu ïa phi baroh ki nongshong shnong. Phi, ta ka daw ka wan katu ka ktien nga, nga lada nga wan hangne nga i ki to ka development lane ka expansion jong ka ïing ka sem te mo, kiba don hi te ki kwah hi ban kham pynheh, kiba don hi te hei shet ja ki kwah hi ban tah tiles ïa kata te phim lah lait mo. Hynrei ka bai seng, ka bai seng kaba nyngkong ruh ai ka block ïa phi. Lada ym ai ka block nga trai, phi phim poi, phi phim nym poi pyrkhat hi ruh ba ngan shna ïing kumtu. Nga trai phi ruh phin ong, ih, shna ïing ïoh pisa ne. Phi, ngan ïoh pisa ne. Te da ka jingtrei shitom u rangbah shnong bad ka team jong u, te ka mut itu i advance payment bad itu i kyrteng ba la rung ha ka scheme. Ka mut phi la ïoh ka mass withdraw first installment te ka ktik ïa ka mynsiem jong phi mo. Kiba don long jong u lok te ka mut ki kmie kin ong kpa nga la ïoh ka scheme. Peit first installment ngi ïoh 30 lane 40 lane 50 hajar. To ïa pyndap na plang, ïa trei shitom ban ïoh ban pynheh shuh shuh ïa kane ka liat. Kata ka dei ka target jong phi. Lada dei ba phim ïoh na kane ka scheme PMAY, nga trai na pdeng jong phi phin ran dien ban shna ban sdang ïa ka ïing, dei ne ym dei kata? Phin ran dien. Te na ka daw ka jingïoh jong phi khyndiat, te ka mut ka mynsiem jong phi ka la noh te. Phi, ka la noh automatic. Te da don itu i fixed deposit lane ino ino pisa ba don ha bank ruh, tai sa ïoh ban pynheh ïa ka ïing ka sem. Kata ka la don lypa ka target ha phi. Te kane ka dei ka nuksa jong phi kaba nga ruh nga la sakhi mynta mo ban ïathuh khana lem sha kiwei. Nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa u Bah Makri mo. Phi, ka kyntien nga shu ong kein. Baroh u briew ba stad. Mo, ba khlem da plie ka lad, kumno u lah ban trei te, kumno u lah ban ang. Te ha Bah Makri mynta kum Rangbah Shnong. Ngi shabar te ngi dang pyrkhat. Ha Bah Makri leh ïoh. Ha? Ïoh hi ba da ka skim haduh 40 tylli. Ngi ong kumta kein. Ngi pat ba song ha District, balei ngim ïoh. Ka jingkylli ka mih kumta. Teng teng ngi sngewsarong ïa lade te. Ngi kop. Pynban ka jingstad briew phi, ka jabieng u briew. Da katno ka angle, lane da katno ka lynti u leit pat ban pynïoh ïa kata ka skim. Tlap ta jong phi. Ïa kaba phi khlem leit rah rama ïa nga, hapoh block ban ong ai skim ïa nga. PMAY ai nga, kam rah. Hynrei phi dei shu ong Rangbah Shnong. Nga kwah ïa ka ïing baduk, sa ïarap lem. Itai ka ktien iba phin ong. Te une u trei kumno, u leit nadien ne, u leit na khmat, u leit na krung ne, u leit nangno nangno ruh phin ym tip. Hynrei phin sa tip da u rah, u order kein. Te une u sa ong, kong Mawlong lane, kong, mo kong Rynjah lane, kong kumta kumta, kane ka work order jong phi. Te phi la sngewkmen, shi katdei namar ba phi ïoh ïa i por ym poi pyrkhat. Te dei namar kata ka daw mo, te nga kyntu ïa phi, ai mynsiem kum kine ki nongïalam. Phi, peit ngi ha shnong Umsning jong ngi. Balei ma nga ong ktien mynne, bun ki skim hangtei. Phi, ki skim ki long bun tang ka ktien. Ngan ïathuh khana ïa phi, ngi mynta ngi ïakhun ïa katu ka skim jong ka solid waste management. Ïa katu ba ki ong ba jaka bret ñiut. Phi, ki la wan department kiba pher bapher, ngi shu pynlut pisa tu. Ha? Ki briew te kin ïa nga, oh, baroh kri, kti phareng kren phareng. Sngew la kat wei de. Hynrei ngim ïoh skim haduh mynta. Te hynrei ka jingstad jong Bah Makri pat phim poi pyrkhat. Ha? Lehse Bah Makri te, mo, lada wan ki phareng ïoh, nang phareng kumno kumno. Hynrei ka kam jong u pat te la ban ong ba mynta ïa tu kan phareng, ba ma leh da ka kam, da la pyni da ka kam te. Ka jingkyrkhu dei ïa phi. Dei namar kata ka daw, ai mynsiem. Kum ïa kine ki nongïalam nga kyrpad ïa phi ki longpi mo. Ai mynsiem ïa ki to. Ha ka jinglong nongïalam te bun ki jingduna ngi don. Bah Makri don la ka jong ka jingduna, nga don la ka jong. Shaban ngi don la ka jong. Ngi don la ka jong, ngim long perfect re. Phi teng teng ngi kumba klang tu ngi shu ong, ka rangbah shnong bamsap, ka rangbah shnong kumta kumta. Ngi shah kynnoh kita. Nga ruh nga sngewthuh ïa lade. Phi ngi lei ba sah hangtei la long syntar. Te dei namar kata ka daw long ki nongshong shnong long haba kim tip ki kren hi ïa kata. Ha kum dom de mo, ha kum dom te. To kum mynta don ki longïing kiba lehse ha kane ka PMAY scheme jong phi. Ki don ki longïing kiba phim pat ïoh second installment. Lane phim pat ïoh ïa ka second lane third installment. Nga tharai i rangbah shnong jong phi la pyndap na pla ruh. Nga tharai don ki longïing kiba phi mad kita. Don ki longïing kiba phim don lad, phim don lynti. Ïano phin kren, ïano phin nud haba kut ong ma phi. Phi, phin wan ïa nga sha Umsning, phin ong ïa rangbah shnong. Baba, ha, lane Bah Makri, ani nga te, nga jynjar pisa te, to se, dang pynai noh phi. Da la ïoh tu final, shim noh ma phi. Ka ki don. Phi lada dei u briew uba khim mynsiem, nga tharai ong, tat, nga la pynïoh ïa phi PMAY kata kata, mynta phi nang pan ïa sa kumta. Nga tharai kata ka kyntien na u ym mih. Hynrei ka kyntien na u ka long ba lada nga lah ban ïarap, ngan ïarap. Phi. Te dei lang ba ita i kam iba u pyni kum u nongïalam. Te nga ruh nga kitbok kitrwiang ïa Bah Makri bad ka team jong i mo, ka EC jong i. Namar ba khlem ka EC ruh in ym lah hi ban pyntyllun ïa ka dorbar shnong lane pyntyllun ïa ki nongïalam. Te hynrei ka jingshalak jong u leader jong phi, ka jingaiti ma phi ïa u ban long kum nongïalam pat, ka wanrah kein ïa ka development jong ka shnong ka thaw jong phi. Phi. Te dei namar kata ka daw, phi ki nongshong shnong, kat 40 tylli, 40 tylli phi la ïoh, ha? Mynta la ki ïing ki la phyrnai lut baroh khoit, ha? Ngi lah ban ong ba don jingplang aïu shuh hapoh Mawlai Mawkhan. Don jingplang shuh. Ngi hangtei dang don. Ngi hangtei dang don, to pyrkhat ma phi. Lada ngi leit sha Ïong Bungpi, lada ngi leit shapoh, wat property jong ngi ruh dang don. Phi. Te ngim tip lano ngin ïoh kata ka skim. Hynrei ngi ki rangbah shnong te kiba nang ba stad suda. Kiba nang ba stad suda. Tang ba ka kam pat te ngi kham duna. Hynrei ngim poi pyrkhat ba ma phi pat phi ïoh u leader pat ba sngewthuh ka lad ka lynti, ba don ka jingïadei bad ki officer. Te ha jingpynlong ka jingïadei jong u, u khlem pynsep ei ka jingïadei jong u, wanrah kein ïa kane ka song hangne hapoh shnong jong phi. Haba kut ka jingmyntoi jong no, kam dei jingmyntoi jong me. Me te ka ïing mynne la. Nga dang ong ba ïing ka ïing jong u ruh. Dei ïing, oh, ka ïing rangbah shnong, shi kren ka. Te Te hynrei ka jingmyntoi u rah ïa phi, iwei pa iwei. Mynta na ka ïing ktien, o na ka ïing phlang, phi la kiew ïing ktien. Ha? Na ka jingsop jong phi, na ka tyrpait, phi la sop noh na ka RCC. Kata ka dei ka blessing, ka jingkyrkhu kaba U Blei u kyrkhu na lyndet ïa phi baroh. Te to, phim don ei ban ai kylliang ïa u, nga tharai u ruh lada phi ai pisa u nam tre. Hynrei buh tak ka jingduwai kein. Ka jingduwai kaba shyrkhei tam kaba phin duwai namar ka jong u bad ka team ka jong u ba kin nang lah shuh shuh ban tyllun ban wanrah ïa ka roi ka par hangne hapoh shnong ka thaw baroh kawei. Te lehse kam dei ka jinglah ka jong nga, hynrei nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ka dei ka jingshim bynta jong phi ki nongshong shnong kaba long ïa nga ban ngan lah ban trei shitom, ba ngan lah ban wanrah shibun ki development hapoh shnong hapoh thaw. Hangne ha shnong jong phi, phi don kumba 168 longïing. Te na kine kumba 41 ngut phi la ïoh ïa kane ka scheme PMAY-G. Te bad kaba kham kmen shuh shuh ba ka long ba na kita ki 41 ki longïing, 38 tylli la complete. Te mynta sngi phi la ïoh mo ban ïa plie kumba phra tylli. Te nga ai khublei ïa phi ki nongïoh bynta ïa kane ka scheme, ïa ka jingkloi ka jong phi ban pyndep ïa ka ïing ta ka por ba la bthah, nangta khamtam ruh ïa i rangbah shnong iba Teibor Makri, ka jinglah ka jong i ban bud dien, namar ba khlem ka jingbud dien lem jong i rangbah shnong, nga tharai phi ruh phin ïa kheiñ sting, dei ne em? Te nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei, bad nga kitbok kitbiang ruh ïa ka longïing longsem ka jong phi, ba phin don, ba phin don ruh ha ka pdeng ka met ka phad kaba khia. Te nga ai khublei ruh ïa i rangbah shnong Teibor Makri, ïa ki executive member baroh, baroh khoit hi ha kane ka shnong, ba ki la ïashim khia ha kaba ym tang ïa kane ka scheme PMAY, hynrei ha ki bynta bapher bapher kaba ïadei bad ki jingpyntylun ïa ki kam pynroi hangne hapoh shnong ka jong phi. Ym tang ïa ka scheme PMAY, phi la ïohi ruh hangne ba ki bun ki scheme, kum ka MGNREGS, bad kiwei kiwei ngi la lah ban pyntyllun da ka jingshim khia jong phi ki nongshong shnong hi baroh. Ïa ban tei ïa ka longïing longsem jong phi kaba bha, kaba ïaid shakhmat ha ki liang baroh, lyngba kane ka scheme kaba phi ïoh. Te nga ngeit skhem ba kane ka scheme ka dei ka jingmyntoi na bynta ka jong phi iwei pa iwei. Na ka liang jong nga, nga ai khublei lang ïa phi baroh kiba don hangne hapoh, khamtam eh na bynta i Kong Mora ba la don lang hangne hapoh, Kong Awan, kumjuh ruh i Bah Kylla ba la long uwei na ki rangbah shnong jong ka thaiñ Ri-Bhoi ba la don ryngkat bad ngi hangne hapoh, ba la pynshit pynshngaiñ ban don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi jong ka jingplie ïa ka jingim jong phi. Te ha kane ka por mynta, nga sngew ba na ka liang jong nga ruh kum u chairman jong ka Pyllun, nga pynpaw ba kane ka shnong ka dei kawei na ka shnong kaba don mynta, don lang ha kane ka Dorbar Pyllun ba la khan, ka la ïoh nyngkong eh ïa ka scheme PMAY, ba ka dei ka sien nyngkong ruh ba ïoh ïa kane ka scheme kumba haduh katne tylli. Bad nga pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ba ki don ki longïing kiba ym lah ban na lade ban tei ïa ka ïing ka sem jong ki, hynrei ki la ïoh lad na kane ka scheme, ki la lah ïa ka ban tei ïa ka ïing ka jong ki. Te ngeit skhem ba kane ka jingïoh ka jong phi ka dei ka jingmyntoi na bynta ka ïing ka sem jong phi ba ka